Kublai parlok session part hakane ka video ngin ai ka jimentip yapi yakikam malaplat ta ka horticulture is Jente Hill District cleariat namenta kipus jongki office assistant vacancy te hakane ka video ngin ko parlot ya ki nomor kipus age limit ka additional qualification ka jinsiu mat kumno ban submit ya ki application form go jongpi te sabon pe ya kane ka video hado banda code telada pidi ibaran kong ibon page ya kane ka video ha kane ka channel sewa ban ai like ya kane ka video bat kum juru ban subscribe ya kane ka channel ka horticulture is Jente Hill hak office chongka district horticulture office is Jente Hill district cleariat ka court application ep namenta ki post chongki office assistant Bar cluster ban submit ya ki application form gojong pi kadai ha ka arpo trik usatambar arjar arpulai. Bar namenta ki post jong ki office assistant ki nomor ki post balat ka don tangkawe. Bat hakarta ka bapila ban apply kat kum kane ka official notification kadai hakarta ka bakhat pra hadu live arsinam karta. Bar namenta ka relaxable part kadai kat kum ka government jong ka Meghalaya. Bat haking siu ka ba arpo jar chimnai ka bdai ha ka fix pay. But haka education qualification part kishim ya ki bela pendap ya ka graduate lane post graduate haka agriculture lane horticulture na kano ka recognized university mat kumjuru pide bendon ya ka knowledge haka computer kum haki MS Office internet MS Excel PPT bat kiwe de but kini kilong kita rek bron kam cluster ban submit ya ki application form gojongpi kadai haka arpo turik usatambar ajar arpulai ka tarik long interview kadai haka arpendriu tarik usatambar ajar arpulai pat kajaka long interview kadai haka district horticulture office clearia pat kapor long interview kadai haka por kru jm hadusan baje pm te komno ban submit ya ki application form ko jongpi te lada pidon kamon bat kan pule phila ban apply lengba ka standard application form bar atat selang ya barok ki required certificate jong education qualification duly attested pat pihak ban submit ya ki application form gojongpi cha ka office jongka district horticulture officer is Jente Hill district cleariat aswa ka arpotrik usatambar arjar arpulai te parlok lada pidon ya kini ki keren pule phila apna apply ya kini ki post jongki office assistant ka badai ha ka is Jente Hill district cleariat te ha ka ne ka video tang kini jiben tip bar ini page part ha ka weka video kublai shibun ya pibara